jackfruit mission iway point non kabalas dang house nem arjar katpra kaladon house nem obakado jong kejing pentrai kam ya ka nagaleng sarkar Meghalaya karang pai kumno bandang penhia isu ya ke jackfruit mission hadin bakaliyo i ya kejing yaram kamtam habai de berkayo kakot jong kinong rep ha gajela habakaran ha kejing elang kebalatip kerteng kum kejak start arjar apulai Kementeri kerap kering kakong amperin lang do kalaong makalong kabadon kampan peteng ya kani commission kabag sorkar kalasdang house nem arajar katpra kalaban rabro da kabaong makani commission kadai na kabentasan nem henry ke sorkar kan haban pej benya halor ka sengkam sengjam kabakum ke sorkar kalale lengba kani commission kalaban rabro da kabaong ba nagaleng jongka kan saya keren badu menteri rang ba kajala kurat sama halor kani Kenang bakila ban betengnya kini commission bat ban sedang no ya kejak mission ar ponyot lengba kejing kersan jong ke sorkar jela tak segi kadai pe kejing yelang ha kaba kini ki farmer producer groups lani ki nongrem ki belapoi ha ka kerdan ban walam ya ki items lani ki jingde ha ka yo ki badon kata ka value lani kata ka jingla ban ai jingim ban ai kamai ya kinong rep uni usopan de uso uba support bet ha kiklau ha kitap usopan hadin bangalasong ha kana jingyelang takasngi ngayo I udon bon jad kijinglum toy ubay kalong pushing sopan udon ya kata ka pharmaceutical value kapamut ba Uday jingbam ubala ban wan lam ya ka jingla ban treat ya ka jingpang sini. Number 2. Utu uso uba bread ubam pendon kam por babam kibriu ki babam sopan. Utu u so pelunjong kitu ki sopan la ban shna ya kita ki jingbam ya ka nakabenta ki jingli jungi ki sniang ki siar ki itu ka fodder ka balong very important nang tapade ngayo ru ka jingtip nang takasngi ba la sedang ya ki kat tu kat ni teliki units haka jela pa away but nakini ki units gilayo yo chip sopan niyo yu ing sopan niyo ya kanika sopan ubadang imru uba setelah kari India berkepercayai ki bam hakajaka jong kejing bam do kata ka vegan product bagi ong tikaturu kalong very fruitful tipiyo iba unewa sopan udan bon teli kita ki jing mentoy ki balapan ai kamay kaji ya kinong rep ti kani ka mission jackfruit lani ka taka jing ai pisa ban penklan ya kajing pendon kam yu sopan ubang iyo nagi klau ki tetap ki jongi ki per ki jongi kandai ben kutno arhajar arkulai arhajar arhusaw kandai ben wanno pada saka mission 2.0 lani katakan next chapter ni ka hakakot bapipuli kajing peteng jong kani ka mission ngihap man ya keren haka sorkar ba ngilayo I ba kajing mi na uni uwe uso ka ai ya kajing im ka babyang ha ya ki patba kinong rep piyo ka juice piyo ka wine talami sa ka beer tikatu ka wine policy jong ka state of Meghalaya ka ba ay license kinong sna wine katuro kalala manyaram but kini pa ro khot kidi ki eki kiban wan lam ya kajing mentoy nakabenta kinong rep kam tamban ai ya ka employment ya kini ki kinong snong kiba omdan da kawai pat kalat pan kamay kaji tina try ni don kam ban support kini pat an sa ya ka siya ka government pat an sa bu kajing kerpa kraw ya ka sarkar bakan dirap ingi bangin sustain sa sunsnem ya kani ka program nang ba kajing mentoy kan lek syakitu kipat ba kibasyong kamtam si kijakan ng kandong
bawat kam wat jam kini ki farmers ki bangaya kendu mane kita ki producing ki farm producing groups ki kamai shmo jar shisni sana jar shisni kishna ki ashar kishna ki cake kishna pun jat kita ki wine ki beer kishna ki kita ki sophan hakabun rukom tekane reflect ka babah don kampan support kita Number 2 sifat kibun kajing pek kajing start jong sarkar kami sarkar India kayo iba namar baki nong rep kim yo ya kata ka facility ka babyang banyarap iki baki im na ka rep karyang kipen mi ki jat schemes kung kato ko ay mat EGS kato tinrei ni yo ipat mentaba ni hapan yarap ya ki nong snong shatan nong kondong om kitu gi basyong hapo urban centers mapila ban bat ban kamai na kum kini ki activities ki ban banam ta jofi so ngi kum ka sarkar bantangi dei ban revisit yang ya ka agriculture ka horticulture ban pet hakanu ka rukom ngila ban ai jing mentoy yaki nong snong gitu bicara bakim dan kam bakin ya wan lut sor man pet ya kita ki wei pat ki rukom kamai kaji tang hak man jong pi ha ka jaka ka bo pi syong du ki bon gini ki lat ki kabu mereka sarkar pat ka ban organize gitu ki sectors ke kane ka wei na ka benta ba ka sarkar ka organize ka ni ka sector ka pen khlan ya ka ni ka sector pat ka pen mi ya kini ki products ki ba ngayo snow wat da sha China sa Japan kishna show daw tu powder ubami na ushing sophan na upowder ubami na usophan ubala penrekyang ti kini ki bangila test ki ban yu iba la ban le ka kam ti kam ni le ka change kan wan tang ba pindi yu i ka change barobor kapen kelab yang bat kapen ai jing but ikipet ba bakin paiden syagarap karyang ban pet hatola nemla ban yo ka kamai ka kaji ka babit ka biang na karep karyang ka badai katolong jong kata kajing im ka jong ni pasi jong tiau boy wa garu terte